Hadian sau benai tam ke jinglej ban penyeso Syaka Bharatiya Janata Party uba VGK Kynta uba de ustad an hapo ke jela Meghalaya dah ke jingtmu ban trebha nak benta kipai ba ke jela handrei kini borok ki Shillong lehnoh ai. Habakran sigilat patai kubor uba VGK Kynta ulai thu bola penyeso Syaka BJP kedai haka arpratrik benai nai weng jong senam Atiar puar bat haka arpotrik mentau benai yong ulai thu bola eno nak jinglong dekat nak ke parti. Ti hakni kapor na kwa penbana ban pentip ba haka arpo tarik jong upnai April arpo arpulai nala resign naka BJP Meghalaya Pradesh nala kha yakani ke city hakani ke jo tarik arpo tarik April arpo arpulai but katkum ka kani ka signature hangni ka office jong ka BJP hapo Shillong kala receive kani but ngako bana hakani ka por ba hadin mangla penpau ba kwa ban like no na jinglong member jong ka BJP Meghalaya Pradesh kam simdan kanono ka jing contact na kala president na kala ki office baras nam tip la kani ka city ka jonga kala poi nam Syaka ti jong president ndai ngamla ro ban confirm ngani ba ngani ka jing sign ka jong president na ya te hakini ka por lesi kala bandan ka jingkli na kada ho yu ba kwa ban mino na kani ka parti BJP hakini kapor tenga swa ban permenai paiba ba ngala join ho November arpo ya ka parti BJP daka jingtumu ban trai kam shushu namta ka jingba jo ka jai benrio ban kastir ro koi te kalong ge ka ba susi ba ka jingjoin jonga hakini ka parti kalong lehnoh ai namar ba hadu kini kisi kam simdan kanono ka jingkhot yanga bandon ki meetings ne ban ajam ne bangan le kanono ka kam namta ka jingha jong ke state te nakwa ban penpau ru hangni ba nga Shillong thik kum to ka sla ka super ha po slaum te ngaso ba ka dang per ka dang bha palan te nre la ka ngam julop sakani ka sla ka ka mun to isu yana te nga ka bha hi ba ngami nga por ka ba de ban mi but ka shimi ka ni ka buk siat ban mi no na ka ni ka political party but when yaitre kum leader but ki jam ki jonga ki kren kham jam habang le ki le namta ka jing ha hi jong ka rio jongari but kata ka jinglong etri ka jonga ka numdu lano ru te hakni ka por na skwa ban pentip ki parlok parjor ba fa ba kladan ka jing bakla limti ka jonga bar kladan ka jing thut na kano jing tho na ka jing bakla limti ka jonga mo da sing ala ban bakla te jing ma long no ba tikhu ma jing thut mo na jing thut no te akani ka por ka pa no da sing ala bakla ha ba kran bank kran kho ki political parties but da say ka la ban don ka sawan ka por ka ba sadon benta kanu ka sing tip te yamanta hi ngamdan benta shu but kanu ka political parties te ganai trai ban kita bi ki issues ki ba affect ka jai benrio ban ka lawe jo ki kol ki ti